Hello everyone. Tem pediang sahabat yang pi broadcast kini ke YouTube channel jongi tem ta singi ma kade ka singi ba kong san ma kong san kam kamen re hi te komba ngila pelong ma yak ne ka jing ya le kom kan bit ma jing pentep kali jing kali ma te kembang ni la ong tu ka video tu suggest yang ni channel ki district bangin let next trip ke jungi te bon padang jung hi ki bala shimanta ki bala comment ki bala village star ma dem But nila pa guest ru ipi sya ka district ka bangin let tah me khalya henry ni kala bande kinu district ru tingi la pen confused kemudian henry what happened ka jing pen confused ka jongi ru kila don pat di kinang job ki bala comment ya ka bedai arngot kinong job te kita teng kinong job ni pen tu kam hadi sespam te internet ma babun nang shimanta ku nang ya kawa ma banyak suggest pilih star pilih try hi ma pi share pilih try ban suggest ka ngile star best palat dia keep trying keep guessing but nang ban guess man ka por kom tu nang bangin sedang ban yo le ki jing pentep babun kam te sekai dah ngamut am sonang syo kalong kom ka jing akren jongi ba jong pi tila da pidani e ru pila ban keren yang ni kata hi koi te nga ai khuble shibu ni phi kinong shimantai we pi we mo wala da pi phemia job ru ma apdeng jong pi te wat so e te sai shimanta biang ki next hakui ki video ki ba ngin sa pelong biang kom kini ki quiz ma te phila ba yo phi ha no ko si yo phi job phi thao ba phi job e kata te wa chu ong ha ngam job manta te nga that em phi di ban chim manta be ken yo kumno ka chat jong phi kawan phim la ban tem kata phi te kini arngot te kila long sa kila long kom kinong tem lupa kila long kom kinong tem lupa ma ka rukom jubab juki ka badai sama ki ong ba on point bet ba ngidan hei west hey apo Garo Hills ma kadai ma ka jubab juki ba ki ong ba ngilech po Garo Hills te kadai sha te kumba long no kumba phila tim lupa dai te ki teng jong nong job lem ne pan batai na balingin pen slam mo ini ti banang ban pen suspend ba te no tu kerteng ma ti inong job ibaning kong ide iba David B. Stan Ti congratulations ba David phila long inong job iban ning kong ti ibaar ngin ya chakmat te ibaar ide iban saber khong yang te hak username jungi ai kateng Adrian Edge of Tomorrow te soba kini kinong job lada pipe kan ke video ke jungi sebab saya komen buat sia teks ru ingi po Instagram kanang ba kan kamsuk yang ni buat dia phima banyak kontak bangin yo ban poi ya ki khusna ki jopi ki bade ho ki jopi ma but nila ru naka bangi ya contact kumta nila ru ban one he dalade damangi one he damangi sya Shapi kan cakap jaka ke jong pidon ai ba pidan in one ai hi damangi happy ngin pen pai hi mangi ya ka khusnam shapi ve along no kom home delivery
kata hi phimdan kam ban wan kendui gi nginuan kendu da mangi ye ya pi at kuslai chu ai be text be ngi per Instagram chu share ka address ka jong phi nang bangi nginuan kendu ye phi nginuan sing jong phi nginuan pen pai ki kusnam ki jong phi ma hakti jong pi ti ya ka account jungi ko ma philai tip hi ka dei ka mal the official kum ba dei hang ni ha po YouTube channel ti phila ban text ha to account ka long active but ngau ha ban ya text no kloi mo na mangim la ban up slam mangin one ban kindo ep but tang shumi hi nang ni nagaro hills ngin one no bet ma ti ka link jong ka account jong ka Instagram account ngala bu po description te subha ban check but ya text po Instagram cái giờ text ai ba là đơn dài karena bitru dapat kan mak ladon si kum ta si ong just a joke mak julu sai joke serious sam long te ngiso comment shi kadai ya baro iwe pa iwe balaju kilbala ju eksan ni mana ka por sa ka por batu na eksan ya ka channel ka jongi but ibi hangi ila samthia ngamte balai em đi vào sầm thia ai lát cái keren sopi keren sanga lần ta thì cái này tăng cái tuổi hit cái video ngin con nào nè thì ngin skin du biang pi pro kayak kan next video ban sawan ban ngin sia sham biang ma ki we video bangin splat but subhasya like but share but subscribe but like te pan pai wi one game te kita kiba page mas step good morning kita kiba page janmir good evening kiba page min miet te good night te tang katai subhas tang ye kasan tang ye ai men siam wingi kum ne man kapor ma ka long tham singan mai ngi ru ngin dang yo man siam ba ngin dang la ba ngin pen isibun ki jaka ki bangi lek mangi balada kadon ka tourist spot ani ka jaka jong kai kishnong jong phiru sobha ban khat yangi ban nin sawan knang hi ha ka shnong jong phi te kumle shi poli phi baro te lada phi kwa bangin lek sa shno ki jaka sobha sa comment sia suggest ni kom chekino ki jaka bangin lek ada bun ki comment jong tu ko we ka jaka ka ba ki comment ki ma phi ki family members min le chi tu ki jaka ma kat babon ki comment jak ki tang jaka semua kadan tang ko we ka semua kom hane garo hills bon ba comment kom ba san ngat phongot te min le chi tu da kom ha sora bon ba comment only sora min le sora sobha so comment ru kham tamang ni garu hil samangim da tip than ya ka jaka sobha ban comment ki tourist spot khna mangin yo lang kan man le mo tai thì cái dan issue ban anya keren bat phi sia ki patlak pat jot te tak tui te bye bye good night